Yero itrai, kilong kpa kilong kami, ki kun samla kan te bat shen rang. Ngada sngau ngo yo belai, bat ngada ai ngo yo trai. Oba e yanga oba e ye pi. Namar ke jing baha ka jeng o, ka bengalong ka pilong kumne. Kane ka por ka bakanta, nga kwa ban ong ye pi. Umen sim khoj u trai. Ukren bat upasiaw hapo janga. Ongko khon janga. Kidon kilong kpa, kidon kilong kami, kidon ki kun samla. Ki sngau rem ye ki pop jongki. Kiyo i ka jing long jot jongki. Kiyo i ka jing long bambiang ki jongki. Kiyo i bakilong ki breu ki batalot ban syakriyo utrai. Hakani ka por ka bakenta ngakwa ban ong ye pi. Ngan kersyan ye pi deka jing duai. Ngan pendam ka jing duai naga benta ka jong pi. Shua ka bangan duai naga benta ka jong pi. Nga pediang i ye pi naduk kilong kpa kilong kami. Ki konsamla kan tebat syanrang. Uwai puwai baro. Haka kerteng ke bayam ke badan bor ke jong try jing belong Jesus Christ. Nga ai ko belai i ye pi. Shua ka bangin ya duai. Shua bangin ya pendam ka jing duai. Nga ya weri pi. Bat nga kentu ye pi. Pelaj ika por ba koridor jong pi. Shim ika nika kobu haka nika por ke bakenta. Ban ngap lengkot. Ban syashkor lengkot. Ika jing hikai. Naga ketien ke jong try. Pila ban shim bentah haka nika por. Ban ya pulilang bat nga. Naga ketien ke jong belai. Ka bentah naga ketien ke jong belai. Ka bangadon ban ya selok apa deng jong pi. Ka bau jisu keren. Ka bau jisu ong. Hapa deng jong nga. Hapa deng jong pi. Ngidon ki skor ban yok sngau. Ngidon ki jing mot ro. Ban sngau thu. Ya jing keren ke jong try. Ya jing keren ke jong jisu. Yang alam ya pi. Pulih kata pinlap. Naga gospel jong Marcos. Arlanong kedekat ke bakat nyau. U jisu ong kumne. U ong haki breu. U ong yanga baru ong ya pi. Kiba kia. Kim don kam yo nong pen kia. Kiba pangkeng. Ki don kam yo nong pen kia. Ngam syam wan na kabenta kiba hok. Henry na mata kiba pop. Bakin yo ika jingkala kebamat. Piha kani kepor kebakenta. Piu i kata ka jingpang kebakan jaman sim. Piu i ke jingpang mensim jong pi. Hau piu i ke jingpang kebakan jaman sim. Hau piu i ke jingpang mensim jong pi. U jisu uwan na kebenta ka jong pi. U jisu kuak ban pen kia ye pi. U kuak ban ya rap ye pi. U kuak ban le isnay ye pi. Namar usnyaw sen ye pi. U ong ba ngam syam wan na kebenta ki bahok. Ngawan na mata ki bapap. Bakin yo ban kala ke bamut. Ke jingkala bamut. Bakin syam ye ke jingkala ke bamut ke besisha. Ko menenga ong. Piu i ki pop jong pi. Piu i ke jing em bajot jing em bambiang jong pi. Piu i ke jing duna ke jong pi. Piu i ke jing jaklia jong pi. Piu i ke jing em ke batalot jong pi bunsin. Pi sngau talot ban syakriyo trai. Pi sngau rem. Kawan ke jing pen rem pi. Wan hap pedeng jong pi kata ke jing sngau rem. Ke jing pen rem. Kawan. Ngakuak ban ong ye pi. U jisu u i ye pi. U isi ikata ke pop ke badan api. Ye ke jing em ke jong pi. U jisu u i ye pi. Pisnyau halade long ba u jisu umla shiban pediang ni ye pi. Namar pi i ke jing long jot jong pi. Pi i ki pop jong pi. Pi i ke jing bambiang jong pi. Pisnyau long ba u jisu umla shiban pediang ya nga. Umla shiban pediang ya. Omdei kumta. Lada pi wana u jisu. Lada pi long ki bajot. Lada pi long ki bapop. Lada pi long ki basma utung. Lada pi long ki bamhok.
Lada pilong ki baja klia katno ro. Hau piwana u Jisu umjuk kentai ya pi. Piwana u Jisu. Piwan daga jingem ke bakal labam. Piwana u Jisu. Daga jingem pin pan map. Piwana u Jisu. Daga jingem pin ya sok pan oblai. Piwana u Jisu. Daga pediang ya u Jisu. U Jisu udon bor te. Bat ulak te. Ban map iki pop jong pi. Ban sai ban pen khoi ya pi. Ban thau thumai ya pi. Ban pen long ya pi. Ubreu bat thumai. Ban pen long ya pi. Ki khon jang ka hima ka jo. U Jisu. Uba i ya ka. Uba i ya pi. Ka jing isnai ka jong trai. Hallelujah. Kadang khot i ya ka. Khot i ya pi. Kanai ka por ba menta. Ngan pendam jing duai. Ngan bu ka jing duai. Nai ka benta ka jong pi. Pet nga kuat ban ong pi shua ka bagan duai benta jong pi. Kanai ka jing yo i jong pi ki pop jong pi. Kanai ka jing yo i jong pi ka jing duna jong pi. Kanai ka jing yo i jong pi ka jing em ka jing long ka bajot ka jong pi. Ka jing yo i ka jong pi ka ta ka jing em bon sin pi telot ban syakriya utrai. Kanai ka dei. Ka jing ai ka jong trai ye pi. Ka jing sngau tu. Pila sngau tu. Baik. Kanai ka dei ka jing pen sngau tu jong trai. The wat pen slam ka dei ka jing em jong pi. Wat pen step A ka por. Mare syau Jisu. Wan hau Jisu. Naduk mentah. Kut jing bon. Pediang yo Jisu ka jing em jong pi. Hau pila pan map. Hau pila sok. Wat lek pop show. Wat lek pai show ka jing em jing long ka bajot. Wat lek show ka bam hok. Wat jing show ka keting. Naduk mentah. Pediang yo men sim bakoi. Im ka jing em ka bakoi. Ya kalentik haka hok ka jing shisha. Im haka lentik ka jong Jisu. Ya baru Jisu. Im baru Jisu. Syakriya u Jisu. Pensengau bahaya u Jisu. Le ekamon ka jong Jisu. Hallelujah. Haka ne ka por ka bekenta. Haka no ka jaga ka pidon. Lade pidon haying jong pi. Lade pidon haka jing tiak jong pi. Lade pidon hapok kali jong pi. Sim benta bat ngah ka ne ka por. Haka jing duai lang. Ya duai lang bat ngah ka ne ka por. Ya ka bangadon ban duai ne ka benta ka jong pi. Dongin ya duai. Try Jisu. Ngawan akhmat jome. Ngaduai ni mentag ni kilong pa. Ngaduai ni mentag ni kilong kami. Ngaduai ni mentag ni konsam lah. Ya rap eki kotroa. Isnai ki ablay joga. Sngau snai lebeki. Try Jisu blay joga. Mayo i ka jing em ka jing long ka bajot joki. Mayo i ki pop joki. Mayo i ka jing duna ka jing bampiak ka joki. Mayo i ka jing long talhat joki. Try. To isnai yaki to ya rap yaki. Nadok mentah try Jisu. Ya ka bakin pediang ya be. Ya rap iki Jisu. Ngadon ka wei ka bangat tip ko try. Belong belai badap te ka jing et badap te ka jing isnai. Hame abelai. Iyo ka jing map. Nganget ko try kini kilong pa kilong kami ki konsam la ke bai i la di. Hagane ka por ke bekenta me dan por ko try. Mela Jisu ban ma beki pop jongki ban tau thamai eki ban sai ban pengkoi ka jingam ka jongki ban pelong eki ko try ki breu no breu ban thamai ko Jisu ban pelong eki kita ki khon jong ka hima ka jongme ko pa ba e ya rap i Jisu eki isnai Jisu eki sgau snai Jisu eki shem eki Jisu kedop eki kita beniang belai ke job. Ra eki. Thom eki ke shadam job. Isnai eki komen sibukon. Menang yalam eki. Menang hika eki. Menang pensyat bor eki. Menang kersyat bor eki. Atra Jisu. Meyok sengau jing duai jongi. Name ngapan kerteng Jisu. Hallelujah. Amen. Ko kilong kapa kilong kami ki konsam lakan tebat syarah.
ngala duai na mentah ke jompi naduk mentah tu da kun jingmon ban syakriyo trai da rai kodro ban bot yo jisu wat kenran syu syadian ya syaprang ban syakriyo blai ublai jaga jik kemen ublai jaga jik sok undekar ku ipi namata keborop jago amen.